khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta ngi skhem ba phi don hapdeng ka met kaba shait kaba khlaiñ ryngkat ka jingsumar ïeit ka jong U Blei Trai Kynrad jong ngi uba na jrong. Te nga skhem ba kito kiba don hapoh ki ïoh lehse don hapdeng ïa phi kiba pang kiba shitom ruh ïoh noh ka jingkoit ka jingkhiah. Mo, te namar kata paralok ba ïeit nga kwah ban pynmih ban pyni ïa phi ha kane ka por mynta don hapdeng ïa phi kiba kwah ban tip aïu kam kaba nga trei, aïu kam kaba nga leh man ka sngi, hynrei nga ong hangne nga shu, nga bylla sngi katba nga ïoh, nga bylla kitnong katba nga ïoh, mynmiet nga bylla, hynrei mynsngi nga da thied khaw, thied kine kita ki jingdonkam hapoh ka ïing ka sem. Te mynta ka sngi kwah ban pyni ïa phi kawei ka kam kaba nga ri mo, nga shait ri siar mo, nga shait ri siar farm. Te kane ka long ka kam ri siar farm jong nga, nga ri kumba khyndiat katto katne tylli ei. Te kane ka long kum ka part time job ka jong nga mo. Te nga pyrshang kumba 50 tylli. Te ïa noh paralok ngin leit peit hapoh ka sem siar jong ngi, hapoh ka sem siar ka jong nga nga mut ban ong. Te ki siar ka jong nga mynta ki dang don tang sngi ar sngi ki dang rit. Te kiba heh pat nga la dep die. Te ïa noh paralok ngin leit peit, phi kwah ban peit ïa ki siar jong nga ngin leit peit na mynta. Te kane ka dei ka sem siar ka jong nga mo. Kane ka dei ka sem siar ka jong nga. Peit. Nga ker da ka tyrpait kumne, nga ker da ka kynja long siej kumne mo. Te kane ka dei kaba phi, kaba lieh kaba hangne. Kaba phi i kane ka dei ka shun mo kaba nga ai. Khnang ba ki khñiang jingpang kim lah ban boi mo. Te paralok kine ki dei ki khun siar. Kine ki dei ki khun siar ki jong nga mo. Kine ki khun siar ki jong nga mynta ki la don shitiew pat don, lashai ki dap kin sa dap shitiew. Te nga ri ïa kine ki siar, te kane ka long kum ka part time job ka jong nga kumba nga ong ïa phi. Te kane ka long ka kam da miet da step ka jong nga mo. Mynsngi nga leit bylla sngi, ki briew, katba ai nong, kat ka kam kaba nga ïoh, katba ki briew ki khot ïa nga, nga leit bylla, nga leit kitnong kitsngi mo ban pyndap ïa hapoh ka family ka jong nga. Te kine ki long ka part time job ka jong nga mo, nga pyrshang ban ri mynta la kumba la saw sien san sien ïa mo paralok mo. Te kine ki dei ki khun siar ki jong nga mo. Te peit hangne hapoh jong kine ki jingbam jong ki, kane ka jingbam jong ki ruh ka la lut. Te mynta ngan theh noh kane ka jingbam hapoh, ngan pyndap noh hangne. Namar kine ki siar ki dang rit, namar kata ka daw tang kane ka jingbuh da ka siej, tang katne ruh ki dang dap hi trai, kane ka dei ka um ka jong ki. Te une u dei u khaw jong kine ki siar, nga theh kane ka shadong. Nga theh ka shadong tu. Pat dap nga theh biang. Nga theh sha sene shane. Oh, sorry. Peit mo. De une u khaw siar mynta ruh u la rem phi paralok ne. Une u khaw siar uba nga ai une u jingbam siar em, une u la poi mynta 2500 shi byrni. Mo. 2500 shi byrni. Te kumta hi haduh ban da ïoh die de. Kumta hi un lut kumto saw byrni shiteng lane san byrni. Ei mo. 2500 shi byrni mo une. Te kane ka kam ri siar kam dei ka kam kaba ïoh nong haduh katta katta. Namar kata ka daw kein ba nga pynlong part time job ïa ka ruh, lada nga ai full time job pat de. Full time pat de long ka long kaei kaei kaba duh nong phi. Te namar ngi shane pat ngim lah ban ri bun de mo. Kiba ri bun de trai ki ïoh hi trai mo. Kiba ri bun de, te mynta ngan buh noh, ngan ai noh sha kane ka shadong ka jong ki mo. Shane ka jaka bam ka jong ki. Shim oi bam tu. Tu nga la ai tu. Kane ka kam ri jingri ka dei ka kam kaba teh bha kane ka kam mo. Ïa wat ïa kane ka sem siar ruh nga hap ban pynkhuid ar sien shi sngi. Mo. Peit kata por la lam dum ruh ka lait ruh ym don, ei ruh ym don. Ani shini sha nongkyndong sha phi ka lait, ani hapoh ka shatei don lait tang shi sngi ar sngi. Te jynjar namar ba kine ki khun siar ha ka por ba ki dang rit kumne lei ki donkam bha kata ka lait, ki donkam ka jingshit, artat mynta ka dei ka por, mynta ka dei ka por bnai shit de, mynta kata eh mo. Khamtam lei ki bnai khriat ym don lait te phi ym long mo. Ki lah ban ïap namar ba kane ka um ka jong ki ruh ka la lut peit ym don shuh, te mynta nga leit tong ka um. Nga tong ka um ngan ai buh um hangne mo. Oh shit. um ka jong nga mo. Kane ka dei ka um ka jong ngi. Nga pyndap hangne. Te pyndap hangne. To, tu ka la am pyndap bha. Ngan ai shuh, to katu ka la dap. Kling kane mlu mlam tu. Te ngan ai tu. Dait tu ma. Pynrngat noh kane ka kor. Te ta ngan leit noh shapoh Semsiar. Ngan leit buh kane ka um shapoh Semsiar. Mo. Mynta dang sngi sngi phi ngan ai ni ka shun. Ta ka daw kein ka ayu ne mo. Kthang mluh phi. Namar kata ka daw namar khlem un khlem ka um long. Te ngam pynbiang bad um, ngam pynbiang bad jingbam. Te mynta ka sngi tang kato ki video ki jong nga ki la kut. Te next part, next video pat nga mut ban pyni phi, nga mut ban ïathuh ïa phi shaphang kaba nga shem, kaei kaba nga shem hangtei hapoh Sekhon Hyderabad mo. Ha kawei pat ka shabar Meghalaya mo, sha kawei ka state. Te kaei kaba nga shem te next video pat ngan batai lane ngan ïathuh ïa phi katkum ki jingshem ki jong nga hangtei hapoh jong kata ka, hapoh Sekhon Hyderabad, kumno ki briew ki leh ïa ngi ki nong North East, ïa ngi nong Meghalaya. Ma ngi ngi dei ki nong India, te haba ngi dei ki nong India ma kane ruh, haba ngi dei ki dkhar nga ong ïa phi, haba ki tip ba ngi dei ki Khasi lane ba ngi dei ki North East, ba ngi dei ki Meghalaya, ndei ngi shah ñiew beiñ, ngi shah ñiew poh haduh katta katta. Te namar kata ka daw next video pat ngan pyni ïa phi kaei kaba nga shem hangtei hapoh Sekhon Hyderabad. Te bye bye.